kren phareng man la ka sngi bad kiba ha ïing lane bad ki paralok. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Where is your brother? Shano u hynmen jong phi? He just wake up. U dang shu khia thiah. Oh, I thought he's still sleeping. Oh, nga dang mut u dang thiah. I heard last night he said that he will go with you. Nga ïohsngew mynnin ba u ong un leit lang bad phi. Yes, he will go with me. I already told your father. Hooid, un leit lang bad nga. Nga la dep ong lypa ïa u kpa jong phi. Because your brother told me your father won't allow him to go without his permission. Namar u hynmen jong phi u la dep ong ïa nga, u kpa jong phi um ailad ïa u ban leit khlem ka jingbit jong u. That is true. Our father won't allow us to go anywhere without his permission. He is so strict and love us at the same time. Kata ka dei ka jingshisha. U kpa jong ngi um ailad ïa ngi ban leit shano shano khlem ka jingbit jong u. U long uba pyrkhing bha bad u ïeit ïa ngi ha kajuh ka por. Go to tell your brothers he is done or not. Khie leit ong ïa u hynmen jong phi u da dep ne kumno. Yes, he is done. He is coming. Hooid, u la dep, u la wan. I'm in a hurry. We have to go. Nga la kyrkieh, ngi hap ban leit noh. My job is done. If any one of you who don't understands, you are free to ask me. Ka kam jong nga ka la dep. Lada don mano mano hapdeng jong phi ki bym sngewthuh, phi long laitluid ban kylli ïa nga. Anyone who knows the answer, please raise your hand. Mano mano ba tip ïa ka jubab, sngewbha rah ïa ki kti jong phi. I hope you all understand. Nga kyrmen baroh phi la sngewthuh. After the exam, student will get 2 months of vacation. Hadien ka exam, ki khynnah skul kin ïoh 2 bnai ka shuti. Don't expect things to happen, struggle and makes them happen. Wat khmih lynti ïa kaei kaei ka ban jia, pynshitom bad pynlong ba kan jia. How is that possible? Everything is possible. Kumno kumta ka lah ban long? Kiei kiei baroh ki lah ban long.